kadon ke jingkeli ke mi hangi ke longba kai ke jingmut jong ke sor karjala banbu da ki spak klur ka budget na ke bata jong ke jingpen bha ye ke meriang ka perthai situlup ka linear namar ka jingklu jong ke perthai lani ka ta ka global warming kari India ketika wei ki ri jong ke perthai ka baju kuran bha ye ka jiada ye ka sunbenang bad ban ya daru ye ka mai meriang watla ha ka jela Meghalaya ki don ki khndau khurit ki khndau raj bat ki khndau shnong lani ki khndau sorkaru ngim la satya ban kam trai ye ka bor meriang namar ka meriang ru ka don ye la ka jong ka hok ka jongka ne ban su kam trai ba ka dei ju ki rusimat namar ka ain kam la satya ban priang ye ka kum kata ka National Green Tribunal lani ka NGT kadai ka weni ki kinhun ka bapet ye ka jingjat ba ka jingjulor jo ka meriang ka jingkhang ye ka jingpomding house nam sejar khandai spa khandai phunriu da ka ying bisar Supreme Court jong India ka bala penmi ru ye ka hukum ban khang no chisndon ye ka jingpomding hapo jong ka jella Meghalaya lingbai ka jingujor jong weni ki ru it meriang na ka jella Tamil Nadu bat uta ude goda varman thi ru mulpan kat thadu ba ka ying bisar Supreme Court jong India kala haban khang no ye ka jingpomding hapo jo ka jella Meghalaya house nam sejar khandai spa khandai phunriu ka jing khang no ye ka jingti doyong thlu khnai hapo jong ka jella Meghalaya house nam ar hajar khatsau kadai ka jing ujor PIL da ka All Dimasa Student Union sha ka NGT badbala khang dam no sisendon hadu mentah bad wat ye ka jing ti mau ti siap hapo jo ka jella Meghalaya ru hadu mentah ka don hapdeng jo ka jing ma lada ki ru it mariang ken lek ban ujor se ka jing bisar ka jing pau jong ka Green Tech Foundation lani ke GTF nadu kisnam ar hajar khandai ar hajar arpho terter hadu menta kapen isai ba hapo jong ke jella Meghalaya ki don ki bru ki ba it ye ka meriang ka jingkli hangne ka longba jia ayu lada kim don su ki bru ki ba it meriang hapo jong ka jella Meghalaya hoi ki don sibun ba ki nong Meghalaya ki jongi ki ba it shisha ye ka meriang nadu ki officer ba ki nong trei habaro ki trak kam jong ka meriang ki dei ki bru ki ba it ye ka meriang hanrei teng teng ka jing it ye ka meriang klam tingkai ye ka meriang ka long penban ka jingma ka kraw ye ka meriang bad ye ka jing im jongi kum ki bru bat teng teng ki ru it meriang ki haban thombor ye ka meriang tang namar ka jing sha pen bor ha ki bru ki ba don ha ka bor to tip ye ka neba lada ki bru ki ba shong ha ka meriang kim it bat burom shu ya ka meriang te manukin ban tingkai ye ka meriang bat manu ban jot ha ka ba khadu kan lik mentoi ayu la deng yo ye kita ki development da kita ki 5 star hotel ki spa bat ki wei ki bala ban ai kam ai jam ye ki samla la da ye kal air bangan ring bat ben her masim ngimdon bat ngil haban tit ye ka kan mentoi ayu ka ta spa ka phau ka bangi don la da ka jingko jingkhya hangi kam don su kan mentoi ayu bangan syong halor jo ka spa ka phau ha ki ying paki dulan la da ngim la su ban syong ha ka jingko jingkhya kan mentoi ayu bangen yo mangi menta sibun ke spa kabala ban lut no tang sipateng hanrei ka pateng ke banwan kalhaban mat ye ka kordit sat ke besirkhai kani kalong be thik kumbangi ai de ka dawai be ya ka wa tang bangen yo bam ye ki do tang sisngi bat arsngi kat ba ka tu ko om tang ba ki do kim don su hanrei ka kelabe sisendon lada ukun benriu undi ye ka Pemla ban ye bujli ye ka spa jong galawe bat ka spa ka bala ban lik no tang si phangpor wat khan sting ko ka bri u hnya trap kani ka dika mat ka bangi haban sim khya bha menta ngimla ban bu ye ka maryang ha ka jing e yo kan poi ka por ba ka maryang kan bu yangi ha ka ba kham e susu kumta ong kar ba phiong hanrei to tip ye ka ne ba hadin khat san bat ar phos nam hadin kam don shu tang ka jingkrdu ye ka bam bat ye ka hanrei ngin sakrdu ya ka oxygen lani ka tagal air bangan ring bat pen her mesim bat ka sapoi ka por ba ki bru ken haban kit ye ki oxygen ha ka met kum ba thap phnyang gi kali ha ki ki sngi ka menta bat ki jaka ai oxygen kin salong khampalat ban ye ka jingdon jong ki patrpom ki menta hatu phikwa baka pateng jugi khun ki ksiu gi jungi ken mat ye ka kum kata ka apot lada ka sorkar ka ki kmi jong ka jela ka kwa ban penjulor no ye ka maryang hatu kan mentoi ayu ye ka bakan mang pisa ban penne pensa ye ka maryang
kumta ka jingsha than klembu por jong uba H ban sudor nonglang uba longru chairman jong ka Green Tech Foundation nadu ka janmit jong ka khandai tarik jong April 2018 halor juga jingtmu juga sorkar jala banbu ye ka jingtei ye ka Taj Umyam Resort bat ka Spa Orchid ha Umyam lingba ka wini ki company ka tip da ka Indian Hotel Company Limited lani ka ta ka IHCL kabadai ka benta jong ka Tata Group Hospitality ha udolanong lumpong dang kabala penlong yu chief minister juga jilla Meghalaya u kontrat kisangma ban ong ba ka jingtmu juga sorkar ban chna ye ki ta ying hapo jong une udolanong kadai tang ka jingsna temporary kabala bandai tang kuma khandai bat siphosni bat om syam la pom la ne ban pun khlam ye ki nu ki ding ki ban hapo jong ne u dolonong hatu kata ka longmo ka ba shisha hatu ka jingkran ka tang ka ktin ne ka dei ka jingtho haba ki jingkran ka donru ki jingala shipang de kumoi bat shipang de kumoi pat lada kumta balai ka RTI juga Green Tech Foundation bagata ka jingkran ju chief minister kam semla pau balai umpen I ya kata ka jingtho da ka hat kopi bagadon kum kata balai lahaban pom ye ki ding ki badan hapo jong unu dolonong lada ka don ka kum kata hatu ka senjam jong samna H ban sudor nonglang kat ban sim ye ka jingsha than ka klem da bupor tat thadu ba ka sorkar jala kan ai da ka jingtho ba kan penkut no ye ka jingtmu ban sna ya ki hotel hangni halor jong ulum pongdeng hatu ka ta ka dei ka bakla lada u bakla ka sorkar ka dei ban pensitom mardor ya ki to ki tnat sorkar ki bla ai ka jubab RTI ka thok klem da pensisha satya ne ka dei tang ka ta ka jingdarab jot jong ka sorkar lada ka all dimasa student union kalaban khang ye ka jingti doyang ham Meghalaya lada UTN Gadawarman 3 room mulpat ulaban khang ye ka jingpomding hapo jo ka jela Meghalaya hatu ka Jingbishar Supreme Court jong ka India lani ka National Green Tribunal jong ka India kan sha ye ka jingtmu jo ka sorkar jela halor jong ka jingprsa jong ki pajba kata ka mut ba kane kam de shu ka ri sensar pajba hanrei kala dei kata ka ri sensar dun bor kumta badlada ka sorkar kam kwa bagri ka kam kan poi sejengai kala deban scrap no mardori ya gari ka mat klam da penslam shu lim kumta ka ni ka mat kan sapoi wat haki weipat ki bor ka bahalor lada ka sorkar jela kadang pen ye ka jingsno jong ki pajba kumta ngi khmelinti ba ka sorkar jela kan sa penkut no ye ka project ban chna ya kita ki hotel bat ki spa halor jong unu dolnong lumpong deng ubadan hapo jong ka pung umyam Kublai Shibun tat hadu bikendu haga wipat ke video.